Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kaklam COVID ka kendai kalawara ikajing bat kajing sertok ka bakrawi ki pat ba kaleng ka perthei nolor kani kaklam lai bagi dan skiwei de gijat klam ki belawan link shop ka belanang wan ra shu ikajing do nong ka bakraw khamtam na ka benta ki pat ba nong rep ya kani layo jingtep ling ba ki long kami bat noy lam shnong ka shnong terso nong klep ka badan hari boy district ha ka ba ki lai thu ba ki snyang balapalat ya ka sau phau san phau tli klai shuyap klam batru ya gijing thung jing tep kumus ing klai shuyap tram kabla warra ya gijing do dong ka bakraw kilong kami jong ka shnong ki bedai ru kinoi lam jong ka village organization ka terso nong khlep bakan thup ya ka kong yo ilut lingdo bar ka kong yo diang stand klai thu bahagini khniat banai bala deb bat agini khniat singiru lai bobun ki snyang hapo ka te ki shnong klai shuyap klam kabla warra e jing do nong shikat dei yaki kum gi nong ri jing ri be im sngi bat basa ya lagi yeng ka sem ling bagani ka kam tang kata ki lai thu bawat using ru ba ki la thung di 1000 kilo lo shuyap tram halingkha bat kani kala nang bu jing e shu yaki kum gi nong rap so dei shibun e ban ai kuble na buta kini kiseng SG ki village women organization juga tersono kulem kiba don sha ka jing ka jing kitkli na buta apo ka sinong ka thau na buta ka khoi ka suba pa nam ta sibun ikam kiba kini ki sengithei ki la yarap na buta jungi ka sinong ka thau tam le kum kini ki jipun ku sinong ki la yarap kumno ban le khoi apo ka sinong ka thau busin hi maki gon ur sanga ngaong to yarap lang na buta jonga rumba sinong kenapa ngelong ke jinga teli na buta mo pokok sinong ka thau bun pun iya ka lagawi ba fernai ya ki kun kiti jongi ki bahadin bun tena kaliang jonga ai ke ji kuble ke bakraw na buta juki ban nga ai ke ji sungu sibun na buta juki baki lala ban le kumne akan ke por baru sajisin na kumta kini ki jingri ki jingdup jongi men hakat to mutaru gidang yap hi kini kisnyang nani bat ki ladon ki sopho sanpho tali kisnyang ki bayap pok snong thau jungi chisin I doktor po veterinary na blok ilawan ban pe tangba hajisha ila dei ban betip lang orang bak snong hendrei la kadau tip na kadau bom lakyar kimla ban betip te hadu mutaru ngimpat yo kata jingerap nak mata gini jingri jingdup jungi di bala suyap ente baru nak mata gi marang jungi kumusing mata usnam ngi kalong ka jingdu nong ka bakraw nak mata jungi kinong ram kawiru ba kador ka kamduna kendian bat ka jingdu using bayap tram wana khambun teng don gibreu gilong ying giba rap lagi sanphau berni long ka jingdu nong ka bakraw na pta juki agisnam kalong ka jingdu nong daki lak tam he dai ka jingdu nong na pta jungi ngi saneng im tang dosing bat sunsar badu kuba bangirap ta ka sokane andre ya ki kam sarkar ngi duna ba ki bayo na gini ki jaga kamtam na pta gitu ki basha bambum kungai ki han wa miang mana kane using gila du lagi sebab berni bisi badu kubai muda usnem gila du nong te kalong ka jing du nong ka bakraw na muda jungi ki pai ba no sunong apo jo kane kathan bat ka area jungi kai ga ga jing ko ga jing pina kaliang robat tong sarkar kai kubar usna na kaliang junga ngakerpat sa ka sarkar ba kan pelem na muda jungi mo kinong rap sa kane ga jaka ngi im tang da rap lada ngi muta usnam ngidu iki jingrap jingriang mutas ngilong kerdu ngimyo ka bam gadi ka babyang te ngakerpat sa sarkar ba kan pelem na muta jungi kumno bentau ikilat ai jingrap na muta jungi gi nangrap lakran iwe na I paranong tre jumni kum ki kedar ke batre hapo ka blok mo ide ilai doh kadar ngangade kum ICRP kadar na po ka terso klastar ni pen pau ya ka jinge halor dengan ka phang kumba kin iladep ban batai ha kani kapor na kaliang ka jinge ke bengi kendu na kadaw ka ba yap ki snyang bat using te na kaliang ka jungi kum ka village organization terso no kolek ni pen pau susu ka jing sing dia halor ka kamreang
jungi khamtam na kabenta jong kine ki lungging ki baduk bun na ki lungging ki baduk ki badon hapok ka terso nong kelep ki jungi ki ba dehok banyo ya ka ration card nre ki kat haduk menta kim la banyo ya ta ka ration card nre ngi penpau ko jing seu diaw namar kat kum ka thong ka jungi nidon ka thong ba kumno bangin la banrat dingkhong ya ka jingduk kum ba na kaliang jong ka skim NRM ka honra hangi hapok kisnong ki jungi na ka benta kumno bangin la banrat dingkhong ya ka jingduk tikum ta na kaliang ka jungi kumno ngin na kaliang jong ka bile organisation terson kelep ke jungi ni yale ban thau hilat kelenti kumno ban wanra ya kata karoi kapar ha kaliang kayo kakot khamtam barat dingkhong jingduk tingi kwa bana kaliang ka sarkar bakam de ban pe siling khmat baka ngikwa bana kaliang jong ka sarkar bakan pe khmat sya kini kilonging ki jungi ki badon hapok ka terson kelep ke jungi ki badon hapedeng ka jingduk ka jingkerdu bakin penyo ya karation card namar kot kum ka jingi ka jungi ha kini ki snam ki balale ino syadin kalong ba bunsin tip ka sarkar tip na kadaw mangimla ban sungthu na kadaw ayu na ne na kanu ka daw ngimla ban tip ya ka kam jong ka office nre bon habang yi ya ka jingyo jongki ya ka ration card bun sin ki sya iyo na kitu ki ba khambit khambiang nre kilonging ki baduk na kiduk tam long kimla ban yo ya ka ration card tingi penpau ya ka jing sudiaw ka ne ka por kalong bana kaliang jongi kum ka bile organisation terso no kelep ni penpau ya ka jing sudiaw bat ka jing kerpat sya ka sarkar kalong ba bakan pe khmat syangi kum kinong song snong ki badon kita kijing e kum hangi kum kinong kendong bat kinong rep ki badon hapok ka tersono kelep ki lungging ki baduk na ki baduk tam ki bamla banyo ya ka ration card te ngah kan ka por badon bat kerpat sya ki bor bahalor jong ka sarkar bakan bakin pe khmat ho ja ka jing sisya ha ki berai ki balal dep na kaliang jong MDC jongi iba Charles Semarngar ila pelong ya ka jing alum nyalang hapok jong kamadan football terso pelun jongi banwan ra kita ka jingut jingnam jongi ki pai ba nang snong na ka benta jong ka ration card ndre kat hadu menta sisen gila lum ki kerteng ki ong ba ai ki kerteng ki jongki bagin penyo ya ukhau ba yo ndre ondala yo tu kha ba yo ni siam penban ba kitu ki badon ha ka ration card kitu ki ba yo biang ya ka tuka ya tu ukhau ndre na kaliang jong ki bom yo ya ka ration card ya utau khau yo kimla ban yo bat kumjuru ya utau khau bade ban yo kimla ban yo ki yo biang kitu ki badon ka ration card kitu ki yo biang ya utau khau tena kaliang jongi kum ka village organisation tersono kelep ka ka bangidon bandawa kan ka por kalong ba ngikwa bana kaliang jong ka sarkar kan pe khmat yangi kum snong ki badon ha kedeng ka jingduk ka jingkerdu ban penyo lang ya ka ration card ka jongi ki ba dan ka jingduk ka jingkerdu tena kaliang ba la na batong kan ngelam bahmat apata jong ka gadong along kum ka ICRP AW apok jong kan ka terso nong kelep ke jungi ngapen pau ya ka jing sodia ngolor jong kan ni ka jing dawa na kaliang jungi kum ka bile organisation ba ka jing kerpat ru na kaliang junga ngadan ban ngakwa ban ong ka por ba ka ju ka por mo ni layo ban pen khui ya ka sunong jungi bat kum ju ro ngapen pau ka jing sodia na benta ka jingrap jingrang jungi hamtam habang idu no ya using baru kinong rap hanya ka sinong jungi la kibun ke baladu nong using de hamtam ro na benta hakabari jingri ro na kaliang jungi ki nong song sinong baro bun ke ba masiteng ho la banong ki bayap na pedeng gini baro ki ba ri jingri kis yang kila bandan yung tu saupo sanpo tali Kibalayap. Tang hakaway ka ying ru ki namar ka yap bat ki kun ki don ka artali lambat ka kami jong takis yang kun senyang kila yap lang hakaju. Nah, pada using ka kumbakan no udon using baladu. Using daya nujor tang kilong ying ki barak bunru ki don da ki laipel berni saupo berni untuk hakachi berni udon kumba prapo kilo oi prapo kilo Kegemut gane gade jing yap jung sing. hoi gane gade jing yap jung sing hakabaya de bat kajing dunong jung sing bat kumjuro kita ki barap sata umyam ki ka habaya de bat kuba kumjuro sing longka mentau snem la panjulor lot ko umma tenga ngadon ban kentulam syakibor jong kasokal ba kin ai ka jingerap yang iken bangin kum ki kenjas skim AA kum moh la banong kum
kiskim hi bakin ai ke jingarap ini kamtam ha ka ba ngi shaneng ye im da ka rep karyang ki kamduna ki bateri kamsaka to kumbalong menta kamut nakaliang ki board district nakaliang ki officer jong ka agriculture lane jong ka veterinary kladan em bon pej gis ing bat itu kis niang ki bayap kladan em ki bon mi khamat nakaliang ka yang kempat dan Ladan em gajing ujor nak kalian jong fi kesnong. ladon sisen ki nujor ngi laya ong ya urang ba senang mah tiki ong ba wan ki ong ba le alam ki jaka jong pi man laki jaka bangin cendur bat ngin saban ai ngin sa ai ke jingeram ndrei hadu mentar ngin pat yo mo daka ke jingeram kada ngiken tu kana kaliang jong ka sarkar bahkan ai kana ke jingeram na banta jongi kinong senang be na kaliang ka village organization ka jongi ban tresnong kumbasan sansin hakasisnam ban penkhui ikisnong bat ngilai hukum ya ki long kmi ke long kpa bakin senang ngilai ki jongki kun ki jongki bakin nomde ban berpathar ki plastik ki ba ki ra na ki dukan bakin nomde ban berpathar nilele ban bu ya ki dusbin da ki kinja plastik bat ki tin ban berat ya gitu ki plastik ki badon hapok ka haman laki ki kun ki jongki ki ba ki ra jingbam ki pha bakin berat gitu ki plastik hapok ki dusbin tena kaliang jongi kum ka bilik organisation ngila pelong ya ka jing penkut snong hadu mta ka sniru kumba ngila penbe na kaliang jong ka bilik organisation jongi ngila arai bana kaliang jongi kum ka bilik organisation bangin pen I akan uksa ka babha syakiwi pat ki dong bakin but akan uksa kumno ban wanra ka kut subah pa snong pot thau nang ba kinla ban le ya kabaran kam ban khoi hala ki dong ki kham tam ha ka snong ka jongi begini I ya uso ba pharnai ka snong ka tha ko jongi nang ba ka jing tre sitom jongi kum ki SSG ban tre na ka banta ban khoi ki snong jongi man la ka por